ka aktris bapaunam ka Bollywood ka Malaika Arora kala dom bat bitar ya we unu simenta ubadang khandru snem karta namar ka jing pikmat ya ka bat ai flying kiss hendrai ka jing lepat te chongka hadin ka bala penlengo ya babun adu ban pen klumar jengmut ya ki nong penukam social media kidon ki bayasa ya kane ka jingle ka aktris kidon pat ki babeng ya kane ka shu ka kadau yang impek hadu bandakur kenang bentip ya kidau ka aktris Malaika Arora ka badai kanong besar ya ka way ka reality show ka bakerteng ka hip hop India season 2 ha ka ba ka jingsat jong way unu simenta kala pau nambha ka benta ka banikong jong ka ne ka show la pen I ha ka khatsau tarik menta ubenai ha ka Amazon MX player bat ka jingsat jong way unung yakop kamtam kabala kring ya kajing perkat jongki nang penkam social media te haka khat nyo tarik mentau benai kato kat neki video jongka Malaika Arora ka baberngam yo we no simbenta haka te ka reality show kila sapriang bha haka internet ka pan ya une ukna uba kerteng unna binsha uba dang khat rung snem karta baun ai ya un number phone jongka kmi jong u nang ta ka ong ta ka baberngam ba ukna u ai da ka flying kiss bat upet kmat yaka haka por ba udang penisa paransan kane ka aktris kala penpau ke yaka jing sosi yaka jingle jong u ki parana simbenta bat une ukna ru kila ya ong ba udai hok ban sakan tho namar ba ka ka ba ulale kami ha patakarta ka jong u henre upara nong bisar jonga Malaika haka te ka shu urimo ula persang ban pen sapriang yakane ka jingjia ula tuklar bat penrung ya kacing tho ha kacing long jingman henre ki nong penenkam social media kila kersian ya ka Malaika da ka bakam bakala dei hok ban kan tho ya utei ukna tang mar ya pau pertai katai ke video ha ki internet ki nong penenkam social media kila ya ro ya ka Malaika bat kila kam bakal nong ka babumbet ya ukna senrang ubadang khat reus nam karta banle ya kani karukom henrai ki wepat ikam baka jingpen I pasisa kidai ki basutho batang hadin bala dom yauni khna kane ka Malaika Arora kala kala penban ka jinglong bat kala ai ka jingkerku kerdo penban yauni khna da ka bayeng bat thapti dai na kane ka dau ka bala pelong ki wepat ki nong konukam social media ban khot ya kane ka aktris ka nong le arsat bat ben ya kane ka show bat kila kan thoru baya kita ki klip kila le knang tang ban pen viral ne ban pen sapriang ban sam nambata ban pen bun ya ka jing pen bna sapang kate ka shu knang bakan ya diau lakan no kinong pen kam social media ki ba persya ya kani ka jingle jong kani ka aktris